Hyperlock kubleshibun ngapediang sang bahaya pi hakane ka channel jonga minta kasngi ngawan ra syapi ka we ka jintuk kana syapang jong ka we ka thai samla ka ba kenduk shibun ki jinge a ka jingem jongka tongin ya pen kala ani am ban laj na kata ka jinge bat ka kerteng jongka ne ka film ka dei Olivia kane ka khana ka sedang na ka we ka thai samla ka ba kerteng ka ena ka ba syamjing ba ha kaliang ka pisa ka tengka kala persyang banwat kam shane shatai bat kala ya keren ro bat ki briu ki baka itu ban yarap ye ka bat kala le interview ro Henry kamyo Henry hakawe kasnge kala yo jingtip syapang kawe kalong yeng kishi kurem u James bat kalok jongu ka Tracy ki bawat no sumar ya ka khun jongki ka Olivia wat la ka ying jongki ka don jengai na ka snong briu sya ka jaka ka pakanja ke ena kala kloi ban leitre tang ban yo pisa da ka jingkman bat on dala Simon step kala le sya ying jongki Henry hakane ka lenti ka pakanja ba ni yo iya ka dur ka balata jong ka thesamla ka bala jar ngai ka ba sngo sharkhe ba ka ena Marsen boy hapa ka pitya ka ying jongki ka itanat bahaya ka ying jongki ka Tracy kala pediang sung bahaya ka bat kala yalam ya ka shayeng bat ka yalam pin iya ka ya barok ka we ka ying jongki Henry ka ena kala kendit hapa ka yu iya ka Olivia namar ka Olivia kam dei ka badang kena haka jing shisha ka dei ka bala samla Henry ka bor perkat jongka kam biang shu bat ki kejat jongka ru kila doko shisngi ka pelut bor tang ban shong haka ne ka shuki shaka jongka na kata kadau kidon kam ya ka ena ka Tracy badu James kit sali jingle kat to ka nepor te ka ena ka haban pej ban sumar ya ka Olivia kat baki kidang le jingle kumba sumar khulung ka ba ka ena kam sngo ye namar ka de ka kam jongka tang ba ka ba pen sngo longo ye ka kalong haba ka pej ya ka Olivia ka badang ka mas ka ba ilong pher ba ka Tracy kam ong sya phang jongka ne te ka ena ka klina u James te u ye thu ye ka bah ka por ba ka Olivia kadang lit school kat ba kadang mi na school ban wan phai shayeng ka Olivia ka accident ka Olivia kadang la yem tang ba ka dur kman jongka ka la julor bat ki kejat jongka ru kila duko hakana ka jing accident bat ka ne ka lakta ya ka kli jongka ka jing mujung perkhat jongka kam biang shu kam long shu kum ba julong nadu kata ka por kila sumar ya ka kum kelong bat menta ka enaru ka hable kumta kat to kat ne kenta kat paki kidang li don kam ki bataya ka kumno banle hashwa bikin me ka Tracy kala ai ka we ka kot ka badon ki kendon ki ba ka ena ka de ban pendam ban pej ban sumare ka Olivia hareng kat ki dawai ro lada kumno ka Olivia ka khipang lane ka dukhi ban penjai jaya ka nangta kisami ban ligno ka ena kala don hi ka jing sngo peralade ka ena kala don hi ka jing sngo ting namar kampat ju sumar ya ki bapang basitom bat ka Olivia ru Marsen miki ka pajong kana yeng kala sedang ban kunun hakaru kom ka basngo syarkai ba hakaju ka por kalong ru kumba ka ong kidon hangne Henry haba ka ena kalit kali sya janjongka te ka Olivia kam keren syu ka ena kam sngo tu iru ka perkhan lesa ka syu kunut sngo tenat kumta kalit syong kam sya jengai kenang ba ka Olivia kam sngo wit ya ka kam sngo thut na ka jing don jongka bat ka ena kala klet ha ka bu ya ka to ka dawai bat kat ba ka ena kadang pit ya ka fun jongka ni yo ba ka Olivia ka yeng joj na ka shuki sya ka jongka ka bamut ka Olivia kam de ko hak jing shisha bat kala le jeru syair bat tang shi khalip mat kalawan phairu hakane ka shuki sya ka jongka ka ena kam benai sya phang jongka ne haba ka yo sngo ya ka jing sawa ka ena kala phaiden Henry hakane ka por ka Olivia kala shong ha ka shuki jongka hadin jongka ne kam dan ka ka baja ka Olivia ka shong khop ha ka shuki jongka dala da pra baje men kala khre ban penthia no ya ka Olivia kat kum ka kendon jong James ber ka Tracy bat ki don ru tang lai teli kata kalong ban shoot ya ki binyan jongka ban sat ya usnyu jongka bat ban ai dawai pra baje nangta sa penthiano ka enaru ka pendap ya kita gikam Henry haba ka ena ka stat ya usnyu jongka Olivia usnyu jongka ula hap kamut ude usnyu ubasudang umde usnyu bashisha jongka ka basngo pherba bat haba ka shoot ya ki binyan jongka kar kom long jongka Olivia ka long pherba ka ong kidon hangne kamut ayu kane ka ena kam la song thu ka ba pen sngo shapting ya ka ka we kaliang bat ka por ban thiaru kala de tang ba ka bajan jar hang ne kalong ba ka kamra thia jong ka Olivia ka don sejrong ban li sha kamra hap kiu na ki mau jengking ka ba ya ka ban yalam ya ka Olivia kumta ka jong ban se kala shura ya ka haba ka pan thia ya ka Olivia ka ong biang kumju shi kumjo kidon hang ne
ke enaru kam da pen sengau tanya kane namar katib baka Olivia kam biang kli le saka syukuran kulmar kum ta hadin bakala pentia ya ka kala khang ya kane ke jengkang nang ta kala hiar syapo kala klet benwat ha ei kebu keto kedawai ban pendi ya ka Olivia bat ngi yu iru bakane kedawai kadana ka keti jong ka Olivia kamot ha keto kepor baka Olivia ka yang baniat na ka syuki jong ka mene kamot kali chim ya kane kedawai Henry bale Kaena kaba tipi kaba dangsam tenat bat sangam jengrwai kam tip badan manor hakane kayeng balari hakendong bat pit sentiat ya ka Henry kaena kala penyu sngau ya ka jing sawa jong ka jing ya jong nori jong no hakane kayeng bat haba kalit pen kadon ka ke balaja kaba pen sngo shupting bahaya ka kayu i baka Olivia kayam bat ka pen kedoru ya ki ketiki kejat jong ka haba kaena kalit sajan jong ka Olivia kala lo ya ka mas jongka bat kaena kala yu iya kadur kemat jongka kaba pela kalong bak kadur kemat jongka kalong tikum kadur kemat jongka ena Henry karni yang jongka pat kala nang jerong bah kaena kala sngo shupting bah haba ka yu iya kane Henry wala kataru kamla ban pet nang ne namarki kejat jongka kim tre kam shu kim don jeng sngo shu kamla ban pen ki ya ki kejat jongka ka Olivia ru ka ong kaju shi kaju kidon hang ne bat ka ong ru kiyo iya pi kisawan wat iya pi bat yang ngaru ka ong kumne nang ta kala kaang bat ladon ki kti ki bami na din jong ka ena ki balatan ya ka ena bat ka ena kala kaang ngak jing song shapting bat na kane ka jing kaang jong ka ena kala kendit na kane ka jing pos nu jong ka hooj kane ka de ka jing pos nu jong ka ena kampat ju pos new menoru kum kane ka jajing pos new bas ngu syarkei ha ka jingim jong ka kane ka de ka sin ka banengkong Henry kensan menta kumna ka pos new kumne kaena kamla sungthu kala sngo shifting bha bat kala stang don kata ka jing sngo pher ha kane ka por kum ta kala phone ya ka tresi ban kili kilawan phai ne am Henry kamyo namar omlong network ha kane ka yeng te ha ka jing sngo jiram kaena kala le washroom bat hak ne ka por kalaj kala lem bat hak ne ka jingdum ni yo iya ka shuki shaka jong Olivia ladon banyat ya ka ni la aru ban yo iya ki kejat breu ka enapat kam tipi iya kane kal hiar shakrumiyeng balik pej balik china ya kalai Henry kat ba kadang ya chapo kadang yo sngu ya ka jing sma yutung ka ba warna po krumiyeng marsin shai kalai ka ena ka yo iya ka we ka sindukot kabala tho ka karteng jong ka Olivia kena kam kwa ban pen Henry na ka daw jong ka to ka jing pos new bakan sha ka penlong ya ka ban kwa tip ban kwa pet ka ka badan hang ne bat haba ka pet ka yo ki dawai bat ka we ka album dor kane ka dawai kalong tikum ka dawai baka tresi ka ayaka ban pendi ya ka Olivia tang ba ha ka to ka dawai pat om dan karteng shu kam dan shu ka karteng dawai Henry ha kane pat kadon ka kerteng jong kane ka dawai bat kane ka dawai kade ka baki pendan kam ha ka por baki puj ki brio sha hospital ban penja tha ki siang kane ka dawai ka badai ka dawai ka papentlot ya ka met jong brio lada ki brio ki bakot ki bakhia ki di ya kane ka dawai ka bor met jong ki kalong tlot hadu baki kti ki kejat jong ki kim tre kam shu kim don jing snau shu kaena kamla song thu ba bale kum kane ka dawai ka don ha kane ka yeng kamla ngi ru ba kane ka dawai kade ka ju ka dawai ka ba ka tresi ka aya ka khunjong ka Olivia ka yo ru ya ka jubab ha pa ka pit ya kane ka dur album ka ba don hang ne na ka sla ka badengkong ki don ki kot khubor ki balaon ka ba dei shapang ka jing accident jong Olivia ka ba James u yetu ya ka Henry hang ne la thoba ka Olivia kalayap ha kane ka jing accident ka ba kine ki shikurim kim yetu ya ka jing kali hang ne kalong lada ka Olivia ba shisha kalayap de kane ka thai samla ka badon hang ne de mano bat ka yo ru ya ka jubab hang ne ka yo ki dur jong ki thai samla ki bala jar ngai bat ki don ru ki dur jong ki thai samla bala prut dak saw kamut ayu kane kat ba kadang perkhat ya kane kala yo i ka ka bala pen kendit ya ka bala pen sngus ir men sim ya ka haba ka yo i ya ka dur jong ka kabla prudak saw marsin yo iya kane ka ena kalas muthu lut baro kane ka jing yo kam jong ka sha kane ka yeng kade ka bakila plan lupa kam dei maka ka budget benwan tari hang ne Henry kala asha jet na kini ki arnul syukurim bat hang ne ka tip ya ka jing shisha bah ka jing shisha ka tresi baru James kide ki psycho ki bro ki ba om biang kli shu ki bale don bor nadu baka kunjong ki kalayap ha ka jing ngosi ha ka jing bom la pediang ya kata ka bor perkhat jong ki tam tre kam shu kumta ban yo biang ya ka kunjong ki kila le dak ne ka kam kila stang kit na bi ki the samla kila shura ju bor kila bu ju bor hayin jong ki banlong ka kunjong ki ban shima ka jaka jong ka kunjong ki dak ba ai dawai ya ki ban pentelot ya ka bor met jong ki knang bakim la ban pen bat onda ki langnya
bat on tak kila yo iya ki we pat ki the samla ka bagi yo i ba ka bit benlong kum ka khun jong ki kila budin ya ka kini ki syukurim ki wat ya ki samla ki ba syam jinge kaliang ka pisah ka tengka kenang begini yo terwakam ya ki banwan trai saying jong ki bat on tak kila thaj ki sa bujili sada ka we pat kini ki saiko ki sautan nat bah ban le kum ne lada ki kwa khon ki la ban shooting khon na ki we pat henry ki jing yap jong ka khun jong ki kala ta ek jubun jum perkhat jong ki hadu bakim tip shu ke ek badai bat ke ek babakla bat ha jaka ban jid ya ka babha kila jid ya ka basneu kata ban syura jubor ya ki the samla ban aida wa ya ki ban penjenjar ya ki dang ban pensung bahaya la de bat kane ke jing wan tre jong ka ena hang nero kam de ke basu jarang khan henry kade ke bakila plan lupa kila budin ya ka las lembha ban pengat hakaru jong ki ka ena hadin bakala snu thu ya kini ki baro kala pet na kane ka kamera bat ka tibru nang no kane jing sma iutung kawan haba ka yo iya ki plastik bayong ki budan shibun ha kendong ki budan ki dukhan men jong ki breu ka ena kampen slam porshu kala le mare sha kamera thia jong ka olivia bat kala lo ya ka mas jong ka bat ka kli phim dem ka olivia hang ne ka tip bakane ka de dakawe pat ka the samla karta ka bakat maka bat ngi yo i bakane ka the samla ka de ka toy ka the samla ka budan ha ka tu ka dur ka bakila ta chidang lenti ka balajar ngai na bas tang jong kane ka film hamba ka ena ka kali kane ka the samla kala ko ngu da ka kli jong ka ha ka jing telot ban jubab bat har ngat ka jing kiyu bat ka jing so shop ting ka ong ki don hang ne bat ka ena ha ka bakot kala sung thu shai ka e ka bakane ka the samla ka persyang ban yathu na du menne bakawan hang ne henry ka por kala dir ka ena kala lik khang ya ka jing khang ha ka jing perkhat pakidang la yem ka persyang ban mi syabar ka haban yarap ya kane ka the samla ro kam tip bakine ki arngun syukurim kim syam le jing le ki don hayeng na du menne o james umi kan sana krum jintia kar komlong jongu ka perba ya ka ena ukot olivia ulang kum ubri ubabit pat udehiru ubri ubabit uba om biang kli shu ka tresipat nimyo iya ka ha eru ka ena ka yalam ya kane ka the samla ban pet no na kane ka yeng don bok baka klem di dawai ha kane ka por bakala ban yaj malu mala ha ka jing yarap jong ka ena bat kim dan jing e ban poi sha jan jong ka kali jong ka kapan thia ya kane ka the samla shadin kali nang ta kanya ya ka kali jong ka u james ube na din jong ki tangba umla ban be ye ki kila poi kham sha jingai na kane ka yeng ka jing yam jong kane ka the samla kam kut shu ka yam shi yam tibale ka e ka ba penlong ya ka kumne ka ena ka las ngo thaj bha ya kane haba kila laj na ka jing maru bale ka dang yam shi yam te ka penjai jaya ka pen sung thu ya ka henry haba ka pit na kane ka yet kali kala kiu ha ka jing song shapting haba ka yo i bakam de ka to ka the samla ka ba shong shadin henry ka de da ka we pat ka breu ka ba om ithu shai ba ka jingdum bat ka ne ka por kan san kane ka breu kala kharwa yo steering kali sharon bat kila accident bat hadin jong kane ni tip ba kane ka de ka tresi kala ri lupa shapok kali jong ka ena kala tip lupa bakan saja kumne na kata ka daw kala wan ri lupa hangne kala le kumne ya ki henry ngut ki the samla kumta kala tebit bah ya kum kane ka jatkam ondala shaiman step niyo iya ka ena ka basyong ha ka ju ka shuki shaka kum basyong ka to ka the samla bat na kar komlong jongka ni smuthu bakila ai dawa ya karo bat ki pendeng ru ka to hi ka mas bat menta ka ena kala kala long ka olivia bat mai shadin jong ka ena ngi yo iya james ubara ya ka media ka bala ka line plastic shakrum yeng bat ngi tip ru ba kane ka de ka met jong ka to ka the samla kila peniap ya ka namar kila yo ya ka ena hadin jong kane kayat biang kumba julong niyo i baladon ka we ka the samla ka bawan hangne ki bataya karo kumba ki bataya ka ena nangta kile ak kumba kile jingle nangta ki sale ri shakndong ban ab ya ka por ka babiang hato ka ena kala penyarap yalade hato ka ena kala ban pelat imyalade hakane ka sen hato kala ban pensmutu ya kane ka nong sumar jongka nakine ki silok bambiang kli lada kam la ban pelat imyalade hakane ka sen karo kan saya pagi kti jong kine ki bru ki ba umbiang kli shu kine kile bidda kane karukom ban pensmo bahaya lade bat ka to ka the samla ka bakila penyap ka de ka ben rew ka bapli kala persyang ban maham ya ka ena henry kam la le ye namaru jim berketresi kidon hayeng kipit sentiat yaki bat hadin baka ena kelas nguthu ya ka e ka bakamut benong kapor kaladir bat ka persyang ru ban yarap ya ka to ka the samla henry snewbok kam la ban le ye bat kane ka khana ka kutang komne kublai shubuni people lokpi ngin siknu biang ka we per ka video bye take care